ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka jingïeit ka jingisynei ka jong u ïa ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi bad kumjuh ba ngin ïadon bynta ha kane ka por lyngba ka ktien ka jong u bad lyngba kine ki kor ki bor kiba mih mynta ban pynsaphriang ïa ka khubor U Blei. Ka bynta kaba la buh ban ïashim lang ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei ka long na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 15 bad ka dkhot kaba 2 kaba ong kumne: U Trai u long ka bor bad ka jingrwai jong nga, bad u la wallam long ïa ka jingpynim ïa nga. U long ma u U Blei jong nga, bad ngan pyndon burom ïa u. U Blei u Kpa jong nga, bad ngan ïaroh burom ïa u. Ha kane ka lynnong ter ter kaba ngi peit na kane ka Exodus, ka kitab kaba ar ha ka Testament kaba thymmai, ngi shem naduh ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 22. Hangne ka dei ka hukum ka jong u Pharaoh ba ïa ki khyllung shynrang ba yn kha, to phin bret noh sha kata ka wah, hynrei ïa kita ki khun kynthei baroh phin ri pynim. Hadien jong kane ka hukum, katkum na ka ktien kaba im ka jong U Blei ngi shem ba ka don kawei ka kmie Hebru kaba la kha ïa u khun shynrang bad ka la buhrieh lai bnai ïa uta u khyllung. Ka ïohi kum ka kmie ba uta u khyllung u long uba bhabriew, katkum ka dkhot kaba 2 na kane ka lynnong kaba 2. Ka kmie ka la thaw ka buit ka bor baroh kumno ban pynim ïa uta u khyllung, uba kata ka hukum kaba wan na u kti na u Pharaoh ba yn bret noh ïa uta u khyllung sha kata ka wah, katkum na ka ktien kaba ngi shem ha ka Baibl. Ka la kum ka jingstad jong ka kmie, ka la thaw bad shna ka shap da kaba da kita ki thung shut ki kynja siew bad siah stang ban suk ban thaiñ bad lapi da ka dewbyrtha bad ka psiang, khnang ban ym pei um kata ka shap, khnang ba ita i khyllung iba ka thmu ban pynim in kan ym rung um bad ba in ym khriat. Ha ka dkhot kaba 4 ngi ïohi ba ka don ruh ka hynmen ka jong une u khyllung kaba ai buit ai bor ïa ka kmie, khnang ba kane ka shap kaba kin pyntuid sha kata ka um in im ita i khyllung, bad kane ka hynmen ka jong u ka la ïeng na sha jngai ban ïoh tip aïu kaban jia ïa ine i khyllung. Ha ka dkhot kaba 5 ter ter ngi ïohi ba ïa ine i shap la buh ha kita ki kor, kita ki kor ki long ba kum ki kynja khah kiba ine i shap in sa tuid suki sha kata ka um. Te ha kata ka por ine i shap i la sdang ban tuid bad i la nang ïaid suki pa suki sha kata ka wah kaba ki thmu. Bad ter ter ngi ïohi ha ka dkhot kaba 5 jong kane ka Exodus ka lynnong, kane ka Exodus ngi ïohi ba kane ka don kawei ka jingjia kaba sngewtynnat ba ha kata ka por ka don ka khun syiem Pharaoh kaba la wan hiar ban wan sum bad kita ki shakri bad ïohi ïa kata ka shap hapdeng jong kita ki kor lane ki khah lane ki phlang. Ka la shim bad plie bad shem ïa ita i khyllung ba i long i khyllung iba bhabriew bad ita i khyllung ha ka por ba ka shim i la ïam. Bad ka la sngewsynei, bad ka la ong, une u long uwei na ki khun Hebru. Kata ka hynmen kaba don hajan jong kata ka wah kaba ka khun syiem ka wan sum, ka la ïohi ïa kaei kaba la jia, ka hynmen kaba la bud dien. Bad ïa la u para ka la tyrwa kum ka briew kaba ithuh ïa kata ka khun syiem ba ka donkam ne em ïa i nongpynsan pynheh lane i shakri ban sumar ïa uta u khyllung. Bad ka kmie ruh kaba long ka nongsumar ba khnang ba kan ïoh ban pynheh. Kumta kane ka hynmen ka la jong ine i khyllung ka la leit ïa kaban ïathuh ïa ka kmie bad la wanlam ruh ïa ka kmie hadien kata ka jingai buit jong kane ka khun syiem jong u Pharaoh ban ri ban sumar ïa ita i khyllung. Te ngi shem ba ka kmie hi ka la long ka nongpynsan ïa ine i khyllung haduh ba in da khang heh. Bad ter ter ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, ynda uta u khyllung u la san, ka la wanlam ha kata ka khun syiem jong u Pharaoh. Bad dei ha kane ka por ba naduh ba dang rit kam lah ban bat ha la ki kti katkum ka khun syiem, hynrei ka donkam ïa ki nongsumar. Bad la pynsan pynrangbah hi ïa une u khyllung. Bad la ong ruh ba ka dei ma ka kaban pynheh pynsaw. Katno ka jingmaïa ka bor Blei hangne ngi ïohi ba da ka kmie kaban sumar ïa uta u khyllung. Bad dei hangne ynda u la heh une u khyllung, kane ka khun syiem ka sa ai kyrteng ïa u, u Moses. Kaba kane ka khun syiem ha ka ktien ka jong U Blei kaba mut, namar ba ka la ong, na ka um nga la sei. U Moses ha kane ka por u la nang heh, u la nang rangbah, bad u la mih shabar. Um long shuh kum u khyllung, u la long u khynnah samla uba rangbah. Bad u la ïohi ïa, ha kata ka por ka jinglong rangbah, u la ïohi pat ïa uwei u Egypt uba la shah shoh, ba uwei u Egypt ba u shoh ïa u Hebru, u para jong u. Namar u Moses ruh u dei uwei na ki Hebru kiba la shah nang ha ka ri Egypt. U da khmih shane shatai bad ym don mano mano ba ïohi ïa u, bad u la pynïap ïa uta u Egypt bad u la buhrieh ha u shngaw. Bad ter ter ki jingeh kum ki mraw Hebru ki la sdang ba kin ïa kynduh. Ha kane ka bynta ngi ïohi ba ka don ruh ha ka ktien ka jong U Blei ba hadien bun sngi u syiem jong ka ri Egypt u la ïap. Bad kumta ha kane ka por ki Israel ki don ka lad ka lynti ban pyllait ïa lade na ki kti kiba eh tam jong ka ri Egypt kum ki mraw, ïa kaba ki kwah ban lait im noh bad ba kim kwah shuh kein ba kin shong ha ka ri Egypt ba kin shah long mraw. Te ngin ïa peit ha kane ka por ba ka bor ka jong U Blei, ka maïan Blei, ka la sdang ha u Moses. Ha u angel U Trai ha kata ka por u la mih paw ha ka thylliej ding na pdeng jong ka lawlynnong bad ka la ing da ka ding, hynrei kam shym bam duh ïa kata ka lawlynnong. Bad ka jingjia kaba jia ha kane ka por ka long ba u Moses u ïakren bad U Blei ba un leit ïakren bad u Pharaoh ban ïalam noh ïa ki khun Israel na kata ka ri Egypt, ka ri jong ka jinglong mraw, ka ri jong ka jingshah shitom. Katno ka jingïasaid ka jong u Moses bad u Pharaoh, namar u dei ma u u khlieh hadien ba la ïap une u syiem. U Moses u la long u nongïalam ha kata ka por kaba U Blei u la ai ka bor ba ïa ki mraw baroh kiba shah shitom ha kane ka ri Egypt ba kin lynñiar, ba kin duwai, ba kin ïam ha khmat jong U Blei, khnang ba U Blei un ïohi ïa kata, u la ïohi lypa ïa ka jingeh kaba don ha ka jingim ka jong i, jong ki khun Israel. La pynshitom, la pyntrei shitom kum u briew uba don ka jingkitkhlieh bad ka bor kaba maïan kaba trei ha u bad ka jingïohi jong U Blei ïa ka jinglong u nongïalam ka la sdang ha u Moses ban pan ha U Blei, ban ïakren bad U Blei kumno ban pyllait noh ïa kita ki khun Israel na kata ka ri Egypt. Ki khun Israel mynba u Pharaoh jong ka ri Egypt u la pyllait da kaba eh. U Blei u la ïalam ïa u Moses bad ïa u paidlang sawdong bad um shym ïalam na kata ka lynti kaba u Moses u ïalam, hynrei u la ïalam pat na kawei ka lynti khnang ba kita ki khun mraw kiba mih na ka ri Egypt ba kin ïalam na kata ka ri kaba ki ong ka Philistia. Namar khnang ba kin lait na kata ka jaka, U Blei u la ïalam pat sa na kawei ka jaka bad kata ka long ruh ba hapdeng jong kata ka lynti kaba ki dei ban ïaid la pynkynriah sha kawei namar ba ka don ka jingtieng ba ki ïohi ïa kata ka thma bad ba kin leit phai biang sha kata ka ri Egypt. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki, ki la ïaid bad ki la poi nyngkong eh sha ka ri Khlam. Hapdeng jong kine kiei kiei ki jingïaid lynti kiba bun jong ki khun Israel, ngi shem ba kam don ka jingsuk ha ka jinglong ka jingim ka jong ki, hynrei ki mad ïa ki jingeh. Kine ki jingeh ki dei kiba U Blei u la pyni dak lypa ha u Moses. Tangba kiei kiei baroh ki long buhrieh ha khmat jong U Blei. Um kwah ban pynpaw ïa kata ka jingsuk kaba kin ïoh, hynrei ki donkam ïa kata ka jingeh khyndiat kaba kin tip ban shakri ïa U Blei. Kaba nyngkong, kumba la ban biang sa shisien, ki la poi ha ka ri khlaw jong ka Shur, bad kaba ar, ki la poi ha ka duriaw kaba saw, shano kin ïaid kim tip shuh. Bad kaba lai, ki la poi ha kata ka shnong kaba ki khot ka Mara. Ki khun Israel ha kata ka por ki la sdang ïa kaban thngan ne kaban sliang. Hynrei ki la poi ha kata ka jaka bad ki la ïohi ïa kata ka um. Haba ki ïohi ïa kata ka um, katno ka jingsliang jong ki, bad ki la sdang ban dih ïa kata ka um na kane ka wah kaba don ha Mara. Bad ki shem ba kata ka um ka long ka um kaba kthang bad kim lah ban dih. Shibun ki jingeh kiba ngi ïakynduh, kiba ki ïakynduh. Hynrei ha kane ka por u Moses u don ka jingïadei kaba jam tam bad U Blei. Bad dei ha kane ka por ba u Moses ha ka lynnong kaba 15 kumba la pule na ba sdang, ba U Trai u long ka bor bad ka jingrwai jong nga, bad u la wan long ka jingim, ka jingpynim ïa nga. Long ma u U Blei jong nga, bad ngan pyndon burom ïa u. Dei ha kane ka por ba u Moses u sngewthuh ïa ka bor ka jong U Blei, ba U Blei u long hajan jong u. Hooid, namar kum u briew shimet u don ka jingkitkhlieh ïa kata ka jaitbynriew kaban ïalam sha kata ka ri kaba U Blei u la kular ïa ki, hynrei ki dei ban mad ruh ïa ki jingeh. Te kaba nyngkong eh kaba ngin peit hangne ka long kaei kata ka bor jong uta u nongïalam lane uta u leadership uban ïalam ïa kata ka kynhun. Ban poi sha kata ka thong ïa uta u khyllung uba la sei na ka um, uba long u Moses. Dei ma u kein ba U Blei u ïoh ïa kata ka bor kaba ka hukum na u Pharaoh, bad kumno ba ine i shang i per sha kata ka jaka sung jong ka khun syiem Pharaoh, ka don ka bor ha lyndet kaba ngi ngim lah ban sngewthuh, hynrei dei tang da ka bor Blei. Ngin ïa peit shakhmat aïu ba u Moses u leh ïa uta u paidlang. U la ïalam ïa u paidlang hapdeng jong ki jingeh kiba bun, bad kum u nongïalam, u leader, u hap ban sngap ruh ïa ki hukum U Blei. Um lah ban shu pynkham ïa kata ka bor ha u ba un shu ïalam kyllut bad matlah. Hynrei ngi ïohi ba u hap ban sngap ïa ki hukum ki jong U Blei, kiba u sngew ruh ba kine ki khun Israel hapdeng kata ka jingïaid lynti don shibun ki jingjia, hynrei ngim lah ban ïaid lut katkum na kane ka lynnong Exodus, namar ka jrong eh, ngin ïa peit tang khyndiat. Kaba nyngkong, u hap ban sngap ïa ka jingkhñium jong ki khun Israel. Kaba nangta u ïohi ruh ba ki la thait, ki la lwait, ki la batai ban shu ïaid shi ïaid. Ka jingkular ka jong U Blei ka long 40 sngi, hynrei u ïohi ba uta u paidlang uba bun um lah ban sngap ïa kaei kaba U Blei u thmu ha u Moses, bad teng teng ki khñium ïa u, bad ki ïaleh marpyrshah ïa ka jingkwah jong u Moses. U hap ban sngap ïa kita ki jingkhñium kaba mih na kata ka jingïaid pilgrim ka jong ki ha ka lynti kaba U Blei u da kular sha kata ka ri, ka jingkular ka ri Kanaan. Hynrei ha ka point kaba ar ngi ïohi ba u Moses kat kine ki jingeh kiba u ïakynduh, u ïohi lut ïa kita kiei kiei baroh ki la sdang ban leh, ban sdang ban thaw ïa ki blei thaw, ban sdang ban mane blei ba ki ong ngi khlem ïohi ïa uta U Blei uba im, ki la sdang ban ïaid ïa ka jingïaid kaba pynsngewsih ïa U Blei bad ïa u Moses. Hynrei kum ha kata ka por U Blei u la kren biang ha u Moses ka jingbym kynran dien ka jong u, ka jingïateh kular kaba u ïateh bad U Blei kum u khyllung u la lait im na ka jingïap. U don ka bor, u don kata ka dohnud kaban ïeit ban shakri ïa U Blei da kaba kohnguh ïa ki hukum ki jong u. Ha kaba ngi ïohi ha kane ba u Moses bad U Blei ki don kata ka jingïadei kaba jan tam, bad u Moses u la kiew bad ïohi ba don kawei ka jingjia kaba jia hapdeng jong kata ka jingïaid, ka don ka jingmih tdem na u lum Sinai. Bad une u lum Sinai, ha kata ka por u la mih tdem bad ha kata ka tdem U Trai u la hiar halor jong u bad ha kata ka ding bad uta u lum baroh uwei u la khynñiuh. Katno u Moses u tieng, hynrei ha ka bor ka jong U Blei la pyntngen ïa u ba la ai ïa u ka jingshlur. Ba ngi shem ba hapdeng jong kata ka jingkhynñiuh katkum ka dkhot kaba 22 ba U Trai u la ong, to khie hiar ruh ma me bad to wan kiew ma me ruh bad u Aaron. Bad ha kata ka por u Moses u la ïoh ban pdiang ïa kita ki ar tylli ki mawlyng kniap kiba long ki 10 hukum kaba ngi shem na Exodus ka lynnong kaba 20, kaba la thoh da U Blei, bad kine ki mawlyng kniap kiba u Moses u la kdup ha la ki jong ki kti ki long ki hukum kiba U Blei u la ai, bad ka jingmaham ïa ki bangeit ba ngim dei ban klet ïa kine ki 10 hukum. Ai ba ngin long kita ki briew baroh kiba ïeit, kiba shakri, kiba ïaroh bad pyndonburom ïa U Blei da ka jingshlur ka jong u Moses ban ïakynduh, ban ïakren bad U Blei uba im, khnang ba ngin ïoh ïa kine ki 10 hukum kaba ngi ha ka Sunday school barabor ngi ïoh ban pule ïa kine ki 10 hukum kiba pynkynmaw ïa ka jingmaham ka jong U Blei kum ki bangeit ba ngim dei ban klet. Hapdeng jong kine ki jingkhñium ka la pynlong ruh ïa u Moses ban long ka jingïaishah ban poi sha kata ka ri jong ka jingkular. Dei lyngba kane ka khun syiem Pharaoh kaba don kata ka mynsiem ka jingisynei, kaba rung ha ka mynsiem ka jinglong briew jong ka ban pynim ïa une u khyllung uba la shem ba ha ita i kriah iba la buh, ban pynheh ïa u, ban pyllait ïa u na ka jingïap. Ki kam ba kiba phylla kiba U Blei u la ïohi lyngba kata ka mynsiem jong kane ka khun syiem kaba long ha kaba rieh, ha kaba shai, ha kaba dum bad ha kaba paw, ngi ïohi shai bad ïa ka jingpyndonkam ka jong ka, ïa ka bor kaba maya kaba U Blei u la theh ha ka, ba kan long kata ka jingïathuhkhana ha ki pateng na ka ktien ka jong U Blei kaba im, ba kane ka bynta kaba long kata kaba ngin ri ngin sumar kum ki briew, haba ngi ïohi ïano ïano ïa kiba pang, ïa kiba shitom, ïa kiba mad ïa ki jingeh, ba kum kiba ngeit ki jong U Blei ba ngin ïoh kata ka bor ba ngin long kita ki nongsumar lem na ka bynta jong kiwei kiba mad ha ki jingeh kiba bun. Bad ha kaba khatduh, U Blei u la ïohi ïa ka jingïaishah jong u Moses kum u nongïalam bad u paidlang Israel uba la poi sha kata ka thong. U Blei u la pynpoi ïa ki sha kata ka ri ka jingkular, kaba ki la ïaid da ka jingbatai, ki la leh ïa ki kam kiba U Blei um lah shah, hynrei U Blei u dang ïai ïa ngi bad kum ki briew kiba pop kiba tlot ngi dei ban phai sha U Blei. Bad U Blei ngi ïohi hapdeng ka jingïalam jong u Moses ïa kane ka kynhun bah kaba bun, ki bun kiei kiei kiba ki la mad, kaba nyngkong kumno ba u Pharaoh u la beh nadien bad ki duriaw ki la ïeng bad ki khun Israel ki la ïaid napdeng. Ka dei kane kein kata kaba ki ong ba U Blei u long uta u rishot lyoh mynsngi bad u rishot ding mynmiet, uba ju ïalam ïa ka jingim ka jong ngi, ym tang ïa ki khun Israel hynrei ïa baroh kiba ngeit ha u. Bad dei ka jingdon ka bor ka kum u nongïalam u Moses ba ki poi sha kata ka thong, ka ri ka jingkular, ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngam. Ki don shibun, haba ngi don por ngin peit ïa kane ka lynnong bad ha kiba bun la thoh ïa kane ka jingjia, hynrei haba ngi shim lyngkot ki long tang katto katne kine ki jingpynsngew. Te ha kaba khatduh ngi shem ba U Blei um ju sngap ïa kita ki jingkhñium ki jong ngi, hynrei u ai bor ïa ngi ba ngin jan sha u bad ngin long kein kita ki rishot ki jong u ruh kiba ngin khlaiñ da ka jingngeit ba ngin ïeit ban shah trei ïa u. Te katkum ka jingthoh ha ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Blei, Deuteronomy ka lynnong kaba 29 ka dkhot kaba 5, ka long uba u Moses u kyntu ban pynkohnguh ïa uta u paidlang kaba ong kumne: Bad nga la ïalam ruh ïa phi 40 snem ha kata ka ri khlaw, ki jaiñ jong phi kim shym la man rim bad ki juti kiba phi phong kim shym la man rim ha ki kjat jong me. Hebru ka lynnong kaba 11 bad ka dkhot kaba 24 bad 25 kaba ong kumne: Da ka jingngeit u Moses haba u la rangbah, um treh ban khot ïa u u khun u Pharaoh. U da jied pynban ban shah shitom lem bad u paidlang U Blei ban ïa kaba ïoh ïa ka jingsngewbha ka pop kaba tang shipor. Bad ha kaba khatduh ngi ïohi katkum ka dkhot ka lynnong jong u Joshua na ka ktien ka jong U Blei kaba im, ka lynnong kaba 34 ka dkhot kaba 7, ngi shem ba u Moses u long 120 snem ka rta mynba u la ïap. Ki khmat ki jong u kim pat byrngut lane ka bor ka jong u kam shym la duna. Ki dei kine ki jingdon ka jinglong ka jong u Moses kaba U Blei u la ai u ka rta kaba jrong tam haduh 120 snem ban long uta uba ngi kynmaw haduh kine ki sngi. Bad kaei kaba khatduh kaba ngi shem hangne ka long ka jingïaishah, ka jingïeit bad ka jingleh isynei ïa kiwei. Bad na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh eh ïa me Trai namar ka jingïeit, ka jingisynei haba ngi ïoh ban shim na ka kitab kaba khuid kaba kyntang ka jong me, ban long kin Trai kita ki atiar kiba me la jied ïa ngi kin Trai ba ïeit, kiban ïeit, kiban shakri ïa me, bad kiban bud ruh ïa ki hukum ki jong me, kumba u Moses u la ïalam ïa u paid Israel sha kata ka ri ka jingkular. Ngi ruh ngi donkam kin Kynrad ba ïeit ban ym tang ban shu ïohsngew haba ngi sngap da la ki jong ki shkor, hynrei ka mynsiem ka jong ngi kin Trai kan long kata kaba ngin long ki nongïalam ha ki ïing ki jong ngi, ban long kita ki nongïalam ha ka ri kaba ïeit ka jong ngi, bad ban long ki nongïalam ha ka ïing kaba khuid kaba kyntang, ban long kin Trai kita ki nongjop. Isynei ko Kynrad, da kane ka khubor kan long ka jingsaphriang ka ktien ka jong me, bad men ai bor ruh ïa ngi kin Trai ba ngin lah ban ïeit ban shakri, ban ïaroh bad pyndonkam ïa ka kyrteng kaba khuid eh ka jong me. Naba kine ngi dem ngi nguh ngi pan ha ka kyrteng kaba thiang tam U Jisu Nongpynim, uba mynnin mynta bad shaduh ki artat kiba bymjukut. Amen.